Shisin gasni ngin salong kinong tho ding bat kinong tong jong no re jong no. Kene kede ke kentin ka jong ubabu susotham. Uwe ne ki kraw berkat. Ya kene ke kentin usosotham. Ulasat na ka Bible. Ka bakeren syapang ka jinglong. Bat ka jing jong ki beriu. Ki badai kinong gebian. Kat kum ka kitab ka jong Joshua. Menta hang ne tengnya pai kindian. Ke ka palang ka jong ubabu susotham. Haka ba upen seriem yangi kijai benriu kasi haka pateng kaban sawan bat kini kijai benriu nong givian kiban salong kinong tho ding bat kinong tong yanore yano mentang kwa ban syai ki kita kinong givian kiba ubabu sosatham uring dor ya kijai benriu jongi bat kini kijai benriu napa givian bat ka kebadan ha jingmut jing perkat ubabu sosatham haba ukun thok kum tei kalong kinong thok ding bat kinong tong jong no re jong no hang ni ngin persang banwan ra kat tu kat ne ban ring dur bat pensha shna halwar ka ka ba ubabu sosotham bat ka Bible ki kren syapang kini kinong givian ki ba ubabu sosotham ukun thok la ban syam ha ka kitab Joshua kalenong ka bakhandai kinong givian kim dei ki jiu bat ki deiru kita ki beriu ki belatip kum ki hem kinong gibian ki dei kinong shnong kari kanan haswa bagi kun Israel kinwan ban buhai shnong bat kam kenti yaka kinong kanan kum ki hen ki Amor ki Peres ki hem bat ki Jebas ki dei kinong shnong ka kanan haswa bagi kun Israel kinwan ban buhai shnong bat kine ki yang ban yale persya ye ki kun Israel namar ka jing buhai shnong jongki kini kijat benriu kilaya lumlang haka wei hapok ke jingyalam u Adoni Zedek ubana ke shnong Jerusalem ubayang banyelek persya ya ke jingwan tur kertab ki beriu ki banabari kata kaba ke jingwan ki kuan Israel syarikanan Henry ka wei ke thama hadin ka wei pat kini kijat benriu kila sya job no haki kuan Israel nengkong ki kuan Israel kila job nengkong ya ke nong ba Jericho ong ka tin jong belai nang ta yiki jaka syapang chatai na Jerusalem kaba kentup ru ya ka Gibeon bat hadin kata ke jaka ki badan syapang syati na Jerusalem hapdeng katma persya yiki kun Israel kinong Gibeon pat sop ki yate ya ka jutang ban penyesuk bat ki kun Israel bat bakin pendam no ilade hakmat jongki ha ka jingsisha kinong Gibeon kidai ka benta jongka kenhun ka jat benriu ka bayakun bat banyale thma persya ya ka jingwan buhai shnong ki kun Israel hari kanan Henry kinong Gibeon kilale sianti bat mi no sop na kata ka kenhun banyate jutang bat ki kun Israel kinong Gibeon kila pendam hi yala de ha Joshua bat kumta kila syakrim raw ya ki kun Israel bat kila long ru ki mraw kat kum kaan ki kun Israel kila banyate jutang ke jingesup bat ki wepan ki hima ne ki ri ne ki jai benriu ki badan jengai ne kari kanan kat kum ka jutang ki kun Israel kimbet ban penjat yaki pen ban ki de ban ri pen em yaki kinong Gibeon ki shim kabu ye kene kaan ba ki le men le kum ba ki de ki jai benriu bawan na kari kamuluk ka bajengai ba na kanan da ka ba shim yela de bam de kinong kanan kinong Gibeon dalade kilalet banterwa banyate jutang bagi kun Israel halor kanong rim bagi de gejat benriu ke bawan nagari ke bajengai kidale sianti ban penpau ru da kidak kishin kilabu ru ya ka berni ke barem halor ki kada jongki bat kita kilawasni wan ki barem bala pedang ki juti rim bat bala saldap ru da kisla kejan jongki bat ki jan rim halor jongki bat ukpu ke jingbam jongki baro ula terkhong bat ula butu ong ka tin jong oblai u Joshua ulangat bagi nong Gibeon kidei nagari ka bajengai bat kumta ula pediang sngup hayaki u yasuk bat uyate jutang barki bat u Joshua ula penlong ka jingsuk barki banri pen em yaki kirang ba jong upai baru kilas mai haki ong ka tin jong oblai Henry tang lai sngi hadin bladab banyate ikata ka jutang kinong Gibeon pat kidei ki beriu ki basyuthak bat kimdai ki bawan negeri bajengai hagaktin jong belai ki yathu hadin laisngi andala dab banyate e kata ka jutang kilayo sngo bagi long ki para marjan jongki
bagi syong hapdeng jongki penban kinong gibion kimdai ke bawan negeri bajengai Henry kilong kawai nagajak benriu ka bayadan benta haka kenhun kijak benriu ka bayeng banyale persya ya ke jingwan buhai shnong ki kun Israel hapok kanan kinong gibion kidai ki para maljan berki shnong ki basak rengkat berki kun Israel ha gibion ke pira berat berkeriat zerin kipat ba Israel kila bitar ye kene ka jingthok berka jing syukwa jong kinong gibion Henry namar ka jutang berkilayate berkilaya semai. Kumta kimla syuk ban kalaktien, bat kimla ban penkhanya kata ka jutang. Henry ka ka baki kun Israel, ila ban le halor kinong gibion kalong gani. Ngila semai haki da uturai. Namar kata ngimla ban kata yaki menta. Ngin hab ban sya yaki bakin namar ka jing semai jongi. To ai bakin Henry kide benlong kinong tho ding ber kinong tong na ka benta jongi ong kitab Joshua kendai khat kendai arpuei kinong gibion kila kelalong kinong tho ding ber kinong tong jong ki kun Israel na ka benta ka dau bekiram ha kathma Henry ka dai ka jingle hi ki thok ki syukur ber ki penjam ki pendam yala dia khmat ki kun Israel ka jindalalong ka badan buram lada kinong gibion ki ram berkelam rau hadin ke jingele ya kathma kinong gibian kila kelalong ke merau berkilahap ban syakri ki kun Israel hala ka jong gabri ka daw kalong bakile hi ki thok ki syukur ki le sianti balle menle kombawan nari bajengai kombam dai nari kanan kimi lendat na ka kenhun ka jaj benriu ka bayeng ban yakun persya ya ka jingwan buhai snong ki kun Israel ki penjam daw penjam rengiu dalade kinong gibion kidang perkhat bada ka bale senti ne thok syukur kin bit kin biang yalade pause ki kelalong penban ki mrau kinong tho ding ba kinong tong jong ki kun Israel kumta parlok bai une uri khrau perkhat uba ye jelakari ulayo ilupa lai phau bat saupos na menshwa bakari ka shong sier ka shong ken rong bat uperta jam ban kersiu thia ki kintin ban long kinong tho ding bat kinong tong jongno re jongno kiba ubabu sosotham ula ringdur naka khana chapang kinong gibian ki yai sawan ki rensan ba ki lempung ki ba pher haduk menta menne riu idri ki sat yakine ki kintien ba ki perta shitram naka benta ka ri ba ka jat ben riu andre ki ki jingma ki ba usosotham uyoi hakapor ba ukan tho kumne ho an ngilong ka jat ben riu ka batang shitro kadon ke jingma ka bangila banja na ka slakhandau dei halor kane ka ba ubabu susotham utip bat uyo sngo shapang ga jinglong kinang gibian ha ki por menshwa hari kanan habaki wan ki breu na bar ban buhai shnong ki lej ban kedok ban ri ban sumari ki da ka bayalang perlok ban barki Henry ka bakhat du ki dem bat IT ru haki ila ka jong ga ja ban riu kumta hadin pat ki kelalong tang kinong tong bat kinong tho ding ya ka baki kun Israel ki penlong yakine kinong gibian kumta ru ki parlok ba ye kadai halor kane ba usoso tham uyo ilepa ya ka jinglong jongi kum ka jak benriu khasi namar menta pio tang namar ki ban biang ban bit yala de nyimban se ban le thok le syukuri ka jak benriu ban le klop ya ka jak benriu da ka ban yalok bat ki weipat da ka ban kedop ya ki weipat ki jak benriu balong ki nong gibion ya ki Israel menshwa arkat kum ga ktin jong blai ko ang habaki Israel kila yo ban kamtra ya kari kanan kila penlong merau pat ya gini ki brio ki badan hangni kum ta de halor katakan nongrem ka ba usoso tham uyo lepa ya ki jinglong jong ga jak benriu hakane ka pateng ka ban sawan da ka jingyo ban buhai snong jong ki weipat ki jak benriu ban nabar ngi ki jak benriu khasi ngin salong kum kinong gibion ban chukalalong nong tho ding bat nong tong namar maki kin penlong yengi tangkum ta kum baki kun Israel i penlong ye kinong gibian dei halor kene ka banga kwa ban pensyai ka kentin ka ba usoso tham usyem usat naka khana shphang ki kun Israel bat kinong gibian ha ka baki lej ban buhai snong ya gari kanan ka airu ka message yang abat ye phi tongin kendet ben rew namar ngimde ban kudup ikibar jela kumbalong kinang gibian ngimde ban le thok le syukur ya la ka jong ga jat ben rew kine kinang gibian kile thok para ba ya le persya iki Israel
da ka ba lejau lejan bat kini ki Israel da ka ba pendam yela dia khamat jongki tang na ka benta ga jingmen toy jongki ha ka ba khadu ki kelalong ki mrau blesibon